Nikong ngapen pau ya kejing sungu ya ublei basa sin pat ula ai lat beng yanga bangan yo ban yeng ha kani ka klimat ka bamenta lengba jo kani ka Good News TV channel kumju ru nga ai kublei ya phi kinong pet jong kani ka channel ka benta ha kani ka step lani ka phang ka banga nga kwa ban ya kren ha kani ka step kalong na ka gospel Mathias nong ba ar pu ar khot ka bening kong bat ngala ai kerteng ya kani ka phang ka jan kup ukris sisien ka wei ka singi kat banga dang ya den ti ba di khun jonga tingi la yo I awe upulen bat I khun jonga yong mei balai ngi ki beriu ngi ting ya upulen ting ong I khun jonga dei khun ba ki beriu ki ting yu te pulen handai dei ya ka uniform balap ai hau ya kata ka authority ba unpong bat dei la kani ka lengba jo kani ka uniform ki beriu ki ting handai la da uju uni ubriu ba phong ya kani uniform ulet chayeng bat ulau no ya ka uniform jong ubu no hayeng bat upong pada ka jan yeng ula ban lek kai shani sa Thailand ni sa khlau sa ka jaka bakken ja tile si ula ban ya kendu ya ki beriu bat ula ru ban pen mansau wat ban pen yap ban lute ya uru tika long kumju ru kat ba ngadang kada ni ikhun jonga ya kani ka ktian kawan ka jing pusngo hanga hi shimet ngadon em ya ka jan kup ukris ba kani ka perthei kan yo I yanga ayu ngadon em ya ka authority ka ba ukris uai hanga ha ka Bible na kani ka gospel Mathias lenong ba ar pu ar dekot ka maning kong hang ni la ya thu ya ka wei ka jingja ba wei usim ula thau ya ka jing khawai ka ba he ba ha ya ka jing khawai shong kurim jong ukhun u jong u ti ula ong ya ki shakri hak ta ka por khilet ya wer ki parlok parjor khilet ya wer kat ba phi kan du pa ong wan sha kani ka jing khawai ka ba usim ulabu hendai ka ei ka ba ja kalong kimtre kini ki parlok ki parjor ki ba iet ki ba usngo uni usim usngo iet kimtre ban wan bat kini ki shakri onda ki lawan ban ya thu ya ta usim ong khilet ya thu let sa sien ong ya ki bala pen yap ya ki masi ate ya ka jing khawai ka ba he ba ha khilet ban ya thu kini ki shakri na mar ba yo ka hukum no usim ti khilet yang sa sien bat onda ki lalet biang hang taru em kimtre ban wan don ru na pedeng jongki kilapen bansau bat kilapen yap ru ya kini ki shakri bat uni usim la ong ha ka balai sien ong khilet ya wer no ya kat ka ba phi ya kan du halanti sengkien ya ki riu bam man ya khilet khot no ya ki ban wan sha kani ka jing khawai na mar chi sha ngalap te ya kani ka jing khawai ka ba he na ka banta jong ukhon jonga ti kum ta kini ki shakri kat ki be kan du akalanti sengkien ki lakhot ya ki bekin wan sha kani ka jing khawai bat nganget bahang ni la batai shaphang kani ka jan kup ru banganget bangala ban mudur ba onda uni la thau ya kani ka jing khawai ula ai ru bat kani ka jan kup ya ki brio bakin wan sha kata ka jing khawai ti baro ki la yo lu ya kata ka jan kup bat ki lakup ya kata ka jan layo ya ka bor ban rung ha kata ka jing khawai bat ban ya pam ya di hang ta ban ya le so bha kata ka jing khawai jong ni usim u khun jong ni usim ti ka long ru kum ta ya ka jing im ka jonga jong phi akan mau ha usnem ar hajar riu men ba ublei ulawan ban kata da ka bor ba ka jong u du men sim jong u ulawan ban thau thma ya ka jing im ka jongi wan ban pen kan do ya ki brio shphang ka pom u a yangi ya kata ka buram u a yangi ya kata ka jangkup ka bathamai u a yangi bangin yo ban rung sha kata ka jing so bha ka ba utrai u don na ka banda ka jing im ka jonga ba jong phi o ka no ka jing so bang ha kata ka por kalong ka ba so thiang yangi bangin kiyo ka yeng ka jong blei ban wa ya ro ya ka keteng ka jong utrai ban le ka men ha ki e paro ka bangi ngi don ha ka yeng ka jong blei ka men sim ka jongi ka shlei kami sim jongi ka tap da ka jing so pha ka ba shisha bat ngem ju that hiru ban kiu sha ka yeng ka jong blei
Bat hang ni hakan ni kaktian jong belai ru la batai hang ni ba baro hang ta ki yo lo ya ka jankup. Bat anda uni usiem uwan ban yat ban pet ye gini ki brio. Yo I ya we u brio u bam don ya ka jankup. Mende nga ong ba baro kat ki barung ha kata ka jing kawai ki yo ya ka jankup. Tik balai uni uwe u klem yo. Kadau kalong kani kat banga puson ha ka jing perkat ka jonga kalong kom dia. Ulat mauru ula ban yo ya kata ka jankup. Henry ha kata ka jing sku tenat pala ka jing ngolong shong shit pala da kata ka jing kawai le si ula lau no ya kata ka jankup ba ula bu no sya kendong. Manga bat mangiru ngilong kum ta. Ublei da ka jing it ka jong u a yang I ka jankup ka batmai bangin kup ya ka burom ka jong u. Bada umen siem ba khuat uwan ban batmai ka jing im ka jong a ba jong pi. Ngiami ya ka to ke por bangin yalap ya ka gospel ko jong u Jisu ngir wa ya ro alanti sengken kat cha balek ngi ya thu khana shapang ka por jong ka ri Bible. Henry kat nang mi kisngi ki por. Imat ngila salia. Ban kup yang ya ka jan ka jong u Jisu. Imat ngila salia. Ban ri kendong ya la di ban le ek babha na ka banta ka jong u Jisu. Ban ngila sedang ban lau no ya ka ni ka jan kup ka ba u Jisu. Ula ai hap deng jong a ba jong pi. Ublei umman ba kawai ka mesiem kan jat ka jing pam hok. Henry paro kin yo ya ka jing kala ba mut. Henry de mangi hipat dala di ngim kwa ti. De mangi hipat nala di ngi kwa ban mi no na ki ka ba ublei ula bo kerpang yangi ban mi no bat ka ni ka parthai. Kaktien ublei ka ong. Dan bala ban kni kan thet ya pi na kakti ka jong a. Henry ublei ti ubat ken yang abat ya pi. Manu ba mi panang ta. Mangi hidala dia. Ublei kwa bangi ngin sakama ba kan ka parthai. Kwa yangi bangin lech chatai sha dujok. Kwa yang abat ya pi. Ula pengkrek nang ka jaka ka hima ka paradise. Bangi baro ngin yo ikata jankup ba ngila ban yo ban lech ha ka te ka ri ka ba ublei. Ula pengkrek nang nakabenta jong aba jong pi. Yo le si mangingi sngo kumbang ngidang don ya kata ka jankup. Ngi septing ya kani kawai. Ba onda u Jisu uwan ban bisyar yang aba dia pi. Un pet yangi. Un ong ngam yo isu ya ka jankup ka banga ngala aya pi. Haka gospel Matius nong bahinyo dukat bar puwe. Ka ba ong baro ki ba ong hanga atrai. Giban yo ban lit besut ha ka hima ublei. Henry tang kita kan gibale ya kamon ka jong ublei. Kita kan yo lit besut ha ka hima ka jong ublei. Yit yela dia. Persyang ban yit yela dia. Ngidang don em ya ka jankup ka jong Kris. Ngidang la de em ban ong yela dia. Ba trai nga la long ka ba ibit ban lit ha kata ka hima ka jong me. Trai nga la long shisha kan trai Jisu ba ikata ka kun ka pala pengkre yela dia. Bat ngam syam la lawi kan ni ka jankup. Hoi dah ka jing long brio. Ngila ban mat chibun ka jing penshoy. Ha ka jing long brio. Ngi mat chibun ka jing ka jing le. Ban le si ngila ban ur ban hap ru hang ta. Henry kat mau ya kan ni ka we. Kat ba ngi dang im u Jisu udang ai lat yang abad ya pi. Bangin penbet ya ka jing im. Kat ba ngi dang im u Jisu udang ai lat yang abad ya pi. Bangin sim yang ya kan ni ka jankup ka purom ka jong utrai. Bat ban yang biang nakabenta ka jong banle ya kamon ka jong ublei. Yet yela di ngila ne em banle kunta. Tu ai ba kani ka kubor kani ka step ru. Kan long kumta baleng ba jo kani ka sngi hi paro si sngi. Nadu menta men step tat hadu si bijan miat. Ngin kup ya ka jan jong utrai. La ki jing penshoy ken wan ha ki babon rukom. Ki jing kin wan ha ki babon rukom. Ai ba ka kmat ka jong aba jong pi. Kan fokus be tang shatay. Siya kading panah jong utray. Bat ngin ken mau. Ba ba mangi ngila. Ngi don bor ya la ka jong jing im. Ngim don bor ya la ka jong jing im. Henry ai ba ngi ngila ban lech ha ka bor jong utray. Ba utray un yarap yangi. Bangila ban yang scam. Bat ban yo ya kata ka benta ka ba ublei ukwa. Ba ngi ngin yo. Ai ba kini ki kubor. Kinlong ka kubor. Ya ka ba umesiam ublei un yarap yangi. Bangila ban Shim yang ya karai bangin lek yang sya chan jong utrai bat ban no ya ki jong ka parthai shadien bat bangin but ya ki baro ki jong play syakmat
nakabanta ka buram ublay. Amen. Tungin niya duway. Bajungi baham neng, ngidap da kajing ngongu kutray. Pamilong ublay, ubambon bakaway kamatsim kan chatno kajing bamhok. Henry baro kinyo, ya kajing kalaga bamut. Aingu yami nakabanta kanika kubor kabangi layo banya puson hakanika step kabamanta kutray. Ya rap yangi kutray bingin yit iladi. Langi dang don de am ya kajang kup kajong mitray. Hoi bun sien ngi mat ya kajing kajing ele bun sien ngi mat ya kajing percoy ke baharukom. Pat bun sien ngi ur ngi ham. Tray. Mi iet yang da kajing iet bam cukut. Badai kajing iet kajong mi try jisu mi ay yang kan dikalat sa sien bagan ka step. Bangingin yo mat bang yaka kanang bangin la ban penbet yala kajong kajing im. Yalam yang ko kan rat ka bangin dang im perthai. Bangin long ki khon ke bale ka mon kajong mi. Ngolem bat khat ke pat ke berit kajong hi. Ini baro ngidam ke panteng kajong mi jisu. Tu ay be kajing ay jisu kulis bau try jungi jing iet ba blek pa na bam cukut. Kajing selok bat pachat bo jong mesim bakhuan. Ni lahi we ke long berkat bakani ka tien ka bala yo ban pasngau kani ka por. Kelong berkat bakani ka Good News TV channel. Kelong berkat baki brio satlak perthai. Bisa skor ke batem basyakri bat mani yami. Mentah du halak taru. Amin.